Ngan don ruh ban ong ei ei ïa phi ki paralok kiba ïeit ki jong nga. Na ka bynta ka 6 tarik jong mynta u bnai August, ba ngin ïa leit na ka bynta kane ka jingpynbna jong ka party VPP, ba ngin leit ban ïatur shapoh Secretariat na ka bynta kitu ki mat 10 tylli ki mat kiba i Bah Ardent i la pynsngew. Te phi ki paralok ki jong nga, te phi ïa sngew kumno ïa kane ka jingpynbna ka jong i Bah Ardent ba ngin leit ban ïatur shatei shapoh Secretariat. Te hynrei na ka liang ka jong nga te nga la peit bad nga la sngap bha ïa ki mat kiba i Bah Ardent i la pynbna sha ki paidbah mo, te nga sngew dei bad nga sngew kumba, ngan ong kumno, nga sngew skhem bad nga sngew ïahap hi ruh haduh katta katta. Bad na ka liang ka jong nga te nga sngew ban ong ba ngi hap beit ban leit mo na ka bynta kane ka jingïamih paidbah ban pyni sha ka sorkar ba ma ngi ki paidbah ruh hooid ngi kyrshan ïa kane ka jingpynbna jong ka party bad ka jingshim rai jong ka party ban ïamih paidbah ha katei ka sngi 6 tarik kaba dei la sngi Palei mo. Te ki paralok kiba ïeit ki jong nga, te nga ngeit ba lada phi ïa poi te ngin sa ïa phone, ngin sa ïa contact, te ngin sa ïa kynduh ha katei ka sngi. Namar bun bha ki paralok ki jong nga ki ong phi leh sarong mo, ba phi ïa kynduh hangne hangtai ruh phim ju kren. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ngam ithuh ïa phi lada phim kren ïa nga, namar ba la bun bha kine ki paralok ki jong nga kiba ki dei ki followers ki jong nga. Te ngam ithuh shuh iwei hadien iwei pat. Te lada phi dei ki paralok ki jong nga, lada phi poi ha katei ka 6 tarik jong mynta hi ka taïew. Te lada phi poi, lada phi ïohi ïa nga te sa kren beit mo. Te nga te ngam ju dei da ka briew kaba sarong, kwah beit ban kren ïa phi iwei pa iwei ba lada ki bym pat sngewthuh ruh, sngewbha ban da pule ïa kitu ki mat kiba i Bah Ardent i la pynsngew sha ngi ki paidbah kiba bun balang mo. Te khnang ba phin sngewthuh la phin kyrshan ne em ïa kane ka jingkhot jong ka party VPP ba ngin leit ban ïatur shapoh Secretariat ban dawa na ka sorkar, la phi sngew shong hok ne em. Ngi hap ban da tip shuwa bad ngi hap ban long shuwa ba ngin rai ïa kano kano, long ngi hap ban da sngewthuh. Te hynrei ha ka jingsngew ka jong nga pat de nga sngew kumba ka biang palat bad ka dei hok hi ruh ïa ngi ba ngin ïamih paidbah ban dawa na ka sorkar ïa ka hok ka jong ngi, khamtam ka jingduh kam duh jam jong ki samla ki jong ngi. Bad khamtam kane ka jingtih maw tih shyiap mo, kum ngi ki nongbylla, lada ka sorkar ka thombor ïa ngi ki nongbylla, te da kaei ngin ïa bam? Lada tuh ruh shah kem, lada trei ruh shah kem, te da kaei pat ngin bam? Te na kata ka daw ngi hap ban pynsngew sha ka sorkar ba kiei kiei kiba ka leh ka sorkar ka mut ngim dei ban shu shah jem. Namar ba kine ki nongtrei sorkar lei, kine kiba im da ka tulop MLA, da ka tulop MDC, lane kine kiba im tulop sorkar, ka mut kim sngewthuh ïa ngi ki nongbylla. Te lada phi don ka jingsngewkhia, lada phi don ka jingsngew ba ka ban shisha kata ka jingkhia ka jingshon ïa ka ïing ka sem ka jong phi, bad ka jingduk ka jingkyrduh hapoh jong ka jylla ka jong ngi, te ngin ïa mih paidbah ha katei ka 6 tarik. Te nga shu kyrpad ïa phi ki paralok ki jong nga, lada phi don ka jingsngew kumba nga sngew ma nga mo, te hynrei kata ka shong ha ka rai ka jong phi, te hynrei nga te ngan leit beit ha katei ka sngi mo. Te phi pat phin ïa leit ne phim ïa leit ruh, kata ka shong ha ka jingsngewthuh ka jong phi. Hynrei lada phi sngewkhia kumba sngewkhia ma nga, te nga kyrpad ïa phi ki paralok ki jong nga ba ngin ïa mih ha katei ka 6 tarik. Ngin ïa mih lynti lut baroh khoit, lada ngi lah lei ngi dei ban ïa mih lut baroh kawei ka jylla Meghalaya mo. Te hynrei lehse to, lehse na Garo Hills, lehse kin don katto katne kiba sah ha Shillong, lehse kiba don shisha ïa kata ka jingsngewkhia ïa kata ka mat kaba kane ka party VPP ka leh, lehse ki lah ban don kiba mih. Te hynrei khamtam ngi kiba na Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ba ngi dei ban long ki briew kiba ïatylli bad ngin pyni sha ka sorkar ba ka jingthombor jong ka sorkar bad ka jingleh bor ïa ngi ki paid ki barit ki baria. Ngi ïohi mynta ba kat ka jingleh jong kane ka sorkar ngi sngew shisha ba ka da jakhom haduh katta katta. Bad nga ruh nga don kata ka jingsngewkhia haduh katta katta bad ki khun samla ruh ki bym ïoh kam ïoh jam. Namar balei? Ka jingleh jong kane ka sorkar ka long beit ban thung kam thung jam beit tang ïa ki briew lajong. Hooid, kata ka dei ka jingshisha. Ym dei ba ngi shu kynnoh, hynrei ngi ïohi hi na ka por sha ka por. Bad ngi ruh ngi don u MLA uba la ïasnoh bad ka sorkar. Te ngi ïohi shisha ba ïoh kam beit tang kine ki ba don jingïadei bad ki MLA. Ngi ki bym ithuh ïa kita ki MLA te ngi jynjar shisha, ki khun ki kti ki jong ngi haba ki thep kam. Lada ym don ba ithuh na ka liang jong ka sorkar, da lei lei ruh em ngin ym ïoh. Te ngi kum ki kmie ki kpa ba ngi don ka jingkitkhlieh ïa ki jong ki khun ki kti, ngi dei ban mih shakhmat. Ngim dei ban don jingtieng jingrieh. Hooid, na bun ki constituency mo kiba don ïa ki MLA kiba don ha ka liang jong ka sorkar, bun sien hi ki don beit ka jingtieng. Namar balei? Ki tieng ïa ka scheme. Namar lada ngi leh pyrshah ïa ka sorkar ka mut ngi duh ïa ka scheme, ngi duh noh ïa kine ki scheme shimet te kiba ki shait mlien ban ai ha ka shisien 5 snem. Kata ruh ka dei beit ba ki ai tang 10, 12 hajar ruh, 12, 14 hajar. Te hooid, wat lada ki ai ruh ka dang dei hi ka hok ban tieng. Te hynrei ha ka jingshem ka jong nga hi te, kine ki MLA kiba sngewthuh ïa lade ba ngin sa rem, da lei lei ruh em ngin ym ïoh shuh re kito ki scheme. Ngi la dep shem, ngi la dep sngewthuh ba hapoh constituency jong ngi ruh ka shait ka long kumta te. Te kata ka hok ka jong ngi ngin ym ïoh shuh. Te lada ngi shu kyrshan shi kyrshan doh ïap doh im beit ïa kine ki nongpynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kiba bam noh ïa ka hok ka jong ngi ki paidbah ka mut, ngin sa shu ïai long mraw beit kumne shi kumne. Bad lada ngi dang ïai bieit beit tang ita i 1000 tyngka ka por ba ngi thep vote ka mut ngin sa shu long mraw beit na ka por sha ka por mo. Te hynrei ngeit ba ki paidbah ki jong ngi, ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi mynta mut ki la ïa sngewthuh lut mo. Ba ita i 1000, ita i 1500 in ym wanrah jingmyntoi ïa ka ïing ka sem ka jong ngi haduh 1000 tyngka 5 snem. Kan ym wanrah da lei lei ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Te ngi dei ban ïoh beit ïa ka hok bad ngi dei ban, ngim dei than ban shu khmih lynti ba ngi thep vote, ba ngin shu khmih lynti beit tang ba ngin ïoh scheme. Hynrei kaba kam kongsan tam ka long ba lada ngi ïoh ïa ki nongsynshar kiba bha, ki nongsynshar kiba don shisha ïa kata ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka mut ngi shong shngaiñ. Bad ka kamai kajih ka jong ngi ruh ka biang, ka bit ka biang te ngi ïa im kein. Peit mynta haba kane ka District Council ka khang ïa kane ka company, ka, ni nga la klet ka kyrteng kane ka company kaba wan ha Nongrah ne kumno, katu ba ka District Council ka khlem ai ïa kata ka license mo ba kin wan seng kam seng jam hangne hapoh jong ka jylla ka jong ngi, namar ki pynduh noh ïa kata ka jingbylla ka jingtrei ka jong ngi. Te nga sngew ban ai khublei shisha ka District Council kaba la khang ïa kane ka company. Lada ka wan kata ka company, ki briew kiba shu bylla, kiba shu shong ha ki dukan kiba rit ba rit ruh kumto kin sa ïap, kin sa duh noh ïa ka kamai kajih ka jong ki bad kan sa nang hiar arsut shisha ka jingkamai ka jong ngi. Namar kumba ngi ïohi, kane ka jingwan jong kine ki company kiba pher bapher, kine ki company online mo, peit kum kane ka Flipkart, kum kane ka Meesho, kaba la ïoh ban rung ban kamai ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaei ka jinghiar, balei ki ïa ud ki ïa nam mynta ba ka ïew ka hat mynta kam biang shuh? Ki briew te ki ïa thied ki ïa pet beit hi mo, tang ba long balei kam biang shuh, namar ba ki briew mynta ki la im beit tang ha ka online. Bad ki briew mynta ki la im beit tang ha ka mobile te. Na kata ka daw ki dukan hapoh shnong hapoh thaw, kiba die jaiñ, kiba die tiar, kiba die kino kino ki jingdonkam kiba mynshuwa ka ju ïaid ïew bha ha ki shnong ki thaw, ha ki ïew ki hat, mynta ki la duna shaba palat. Namar balei? Ki la wan kine ki company kiba nabar, kiba wan ban khaïi ha kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi mynta ki la rung shaduh ki kyndong kynshrot. Ki don ki shnong ki jong ngi mynshuwa kiba kim pat lah ban pynpoi ïa ki tiar ki tar mo. Te ki dang salia ban online namar ba kim poi direct hapoh shnong. Hynrei mynta pat de ki la poi beit direct hapoh shnong. Te ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi ki paidbah mo, kiba rit kiba ria, kiba shong dukan, kiba die jaiñ, kiba die tiar, kiba die lut ki jingdie kiba pher ba pher. Mynta la ïoh lut ha ki online. Na kata ka daw ka long shisha kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Te hynrei naduh ba ngi ïohi bad ngi ïohi bad ngi tip lut ïa kiei kiei baroh khoit naduh ba ka wan ka VPP hi hapoh District Council. Bad naduh ba ngi ïoh ïa kine ki MLA, saw ngut ki MLA napoh ka party VPP mo, ngi ïohi bad ngi tip ïa kata ka hok ka jong ngi ruh ba haduh katno kata ka hok ka jong ngi kaba ngi dei ban ïoh. Bad haduh katno ba ka sorkar ka leh ïa ngi, ngi sa sngewthuh mynta ynda ka la mih ka party VPP. Hynrei baroh shi katta ngim ju push, ngi shu khñium tang ha ki rympei ïing ki jong ngi, hynrei ngim nud hi ruh ban kren, ngim nud hi ruh ban mih. Te hynrei mynta naduh ba ka la wan hi ka VPP, shibun hi ki briew ki la nud ban kren ïa ki jingshisha ruh, ki la nud ban mih shakhmat. Bad ki ban pyrshah ïa ka sorkar, kaei kaei kaba ka sorkar kam dei ban leh ruh ki la mih bun mo ki jingpyrshah ïa ka sorkar. Te hynrei mynshuwa ngi shu im beit tang ha ka jingkhñium bad ngi shu shaniah beit tang ha ki seng bhalang. Te hynrei ngi ïohi ba ki seng bhalang ruh teng teng mo, ki ïa khih shipor arpor dait nangto ki la jah jar, ngim tip ki jah shaei. Tip ki la thait ban ïa khih ban ïa kren bad ka sorkar, ngim tip na kaei ka daw. Te hynrei mynta naduh ba ka mih ka VPP ngi don shisha kata ka jingshngaiñ. Te na kata ka daw nga ruh nga kyrpad ïa phi ba ngi dei ban kyrshan bha ïa kane ka seng VPP khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan wan shisha kata ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi. Nga ïohi hi ba i Bah Ardent naduh ba i dang sdang ban rung hapoh jong ka politics, haduh mynta i khlem pat kylla ïa kata ka nongrim ka jong i mo, kaba ngi ïohi na ka por sha ka por ba i Bah Ardent haduh mynta ruh im pat kylla ïa ka nongrim ka jingïeit jong i ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i. Te wat la shibun ki jingkynthoh, shibun ki jingkynnoh, hynrei kita kin ym snoh ha i namar balei u paid jong ka ri Khasi u don ryngkat bad i, namar u paid jong ka ri Khasi mynta u la stad bad u la ïohi shisha ïa kata ka jingtrei ka jong ka party VPP. Te nga ïa i Bah Ardent nga la ithuh naduh mynshuwa ka por ba i dang don na kata ka HS, ha ka UDP, nangta ngam tip i la rung katno tylli ki seng, tang ba kaba nga ithuh ma nga ïa i Bah Ardent ka dei ha ka por ba i don hapoh jong ka HSPDP. Te naduh ba ka por ba i don hapoh jong ka HSPDP nga la bud dien bad nga la sngap bha ïa ka jingkren ka jong i. Bad ngam ju ngiah hi ruh ban kren. Ha kita ki por nga dang long khynnah mo. Nga tharai ha kita ki por ngam tip nga la ïoh thep vote ne ngam pat ïoh thep, ngam kynmaw shuh. Tang ba katba i wan ban ïalap election hapoh ka shnong, hapoh ka dong ka thaiñ ka jong i, ngam ju ngiah ban sngap ïa ka jingkren ka jong i. Namar i da kren shisha naduh mynsiem. Bad haduh mynta ka jingkren ka jong i ka dang ïaineh beit thik kum naduh ki por kiba nga dang khynnah ma nga. Na kata ka daw, naduh ba mih hi ka party VPP, nga la thrang shisha ba kan wan hapoh jong kane ka constituency ka jong i mo, te hynrei sniew bok ba ngi khlem ïoh ïa u MLA hapoh jong kane ka constituency ka jong i. Da dei ba ngi ïoh MLA, kito ki por nga tharai wat lada ka rem ruh kan rem khyndiat, bad lada ka jop ruh kan jop khyndiat. Te hynrei hapoh jong ka constituency ka jong i la slem bha ba ngi la kwah ka jingkylla. Te hynrei kajuh shi kajuh ki dei beit kijuh hi ki briew kiba mih na ka party mo, na kine ki party ka kham khlaiñ beit tang ka UDP bad ka HSPDP hi hapoh jong kane ka constituency ka jong i. Te hynrei naduh ba wan hi u Prah ha ka MDC election ka mut ngi la da jop don burom shisha. Bad ha ka MP election lei te ngi da jop don burom haduh katta katta. Ngi la ïoh haduh 25,000 vote tam. Ka vote mo napoh jong kane ka constituency ka jong i te. Nga tharai ba haduh mynta ruh ki dang ïaineh kine ki nongkyrshan jong ka party ka jong i. Te kyrmen ba ngin ïa mih paidbah ha katei ka sngi, 6 tarik te ngin sa ïakynduh pat, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Te lada ki don ki paralok ki jong nga kiba ïaleit ha katei ka sngi te lada phi ithuh bad phi ïohi ïa nga te phim dei ban lehraiñ mo. Kren beit, ngan kren beit ïa phi. Shi don bun katto katne ngut ki briew kiba nga la leit ha ki shnong ki thaw ki jong ki, ngam ithuh ïa ki, hynrei da ki la ïathuh ïa nga, oh, ba nga dei paralok jong phi na poh FB kumta kumne, ngi la ïasngewtynnat, ngi la ïakren, ngi la ïadih sha, ngi la ïabam kwai. Te mo, te phi ruh ki paralok ki jong nga kiba peit ïa nga, te lada phi ïohi ïa nga katei ka sngi ym dei ruh ban lehraiñ mo. Sa ïakren beit te. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.